Haga step jong ka arpun riu tarik naiwing araja arpusan kipat ba kibam doni ya ka jing tip ya ka ega bajia kiladap da ka jing lengo halor ka jing yo I ka jongki ya ka jing Pahara ki Pulit ya ka saudong saukun jong ka nan Polok hi borok away kipat ba ki bayat bayang ha ka jing yo I ya ka jing Pahara ki Pulit bat ka jing yang kali ru ka kali pelip ding bat ka jing pa yat stat ki Pulit penyat kali ya ki kali kila phone chau Shillong Mail ban wat jing tip la ka don kano ka jing ja halor ka jing wat jing tip lala ban pensyai bagadaw ka day namar ka Sorkar kan penlong ya ka Jingïalang Kynhun Myntri kata hakasian ka banding kong hakatay ka jaka ka badai ka jaka jngok kai perthai ka kapor khat wei baje men step kanan Polok kepada ka Kynhun wei ngi khot ya ka kum ka wards league kadai ka jaka jngok kai perthai ka badan hapadang sor bat ka baju kring baharu ya ki khana samla bat ya ki wei Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya